Proberb lenong ke bahan rio. Ke Jingmaham Pyrshah ya ke Jingalhia, bat ya ke Jingleh Bymman. Ku kun lada mela long unong ba jamin na kabenta la upara marjan, bat mela thap la kikti na kabenta unong wei, la riam ya me da ktien ka shentur jong me, la pengat ya me da ktien ka shentur jong me. Ya kane te to le ku kun, bat to pelat ya la de na mar ba mela hap ha ka kti la upara marjan. Tu hi tu penret ialah de pat tu kyrpad ialah upara marjan. Wat ai thia ialah ki khmat lemne ke jing sam thia ialah ki irman. Tu pelat ialah de kum kaskei na ka kti unong be merat. Bat kum usim na ka kti unong riam sim. Ki let sha udak hiu me ubajai pede tu perkhat ye ki lenti jong u bat tolong start. Ubam dan unong yalam unong kmi lane unong senshar uba kre lupa men liur yala ka jingbam pat uba kan show yala ka jingbam ha ka ayom ot slam kan no men yo thia ko jai pede la no men sekendet la ka ba yo thia sekendiat pat bandang yo thia sekendiat ka jing sam thia sekendiat bantan kti ban thia. Kum ta ka jing duk jong me kan wan kum unong tu bat ka jing kerdu jong me kum ubriu balaking atyar ubriu ubathala ubriu ka jing pamhong uyat ha ka shintur ka bamutlap ukhabrib dalaki khaman ukran dalaki kejan upanlong kitak dalaki shinriati ka jing mutlap ka dan ha ka do no jong u upun ya ka basniu halaka sngi ubet ya ki jing ya khajia namar kata ke jing jenjar jong u kan wan kendit hakaba kendit an pen lewet ya u bat kata bom dan jing shnashu dan rio tli ki ai ki ba utrai u isi shisha hanrei ki balong ka jing ijli ya u ki khmat ki ba sarong uthlet u balam let bat ki kti ki ba penmi no ya kasnam ba lui ka do not ka ba pun ya ki jing perkhat Bymman ki kejat ki ba stet ben phet sha ka jing sngew usaki uba lamler uba persat ya ki lamler bat uta uba bet ya ka jing ya khajia ha padeng ki para ka jing sngew jong ka paklim ko khun to sumare ka hukum ukpa jong me but what it no ya ka an ka kmi jong me to khum ya ki hala ka sngi halor la ka do nut to te ya ki paro saudong la ka rendang haba me ya ka yalam ya me haba me thia kan ap ya me but haba me pe kan ya kren but me namar kata ka hukum kalong ka syarak bat kata ka an kalong ka jing shai bat ki jing sneng ka jing hikai kilong ka lenti ka jing im man sumar ya me na ka kanthai ka basniu na ki ktien ro uthalet ka nongwei wat ikwa ya ka jing bhabriu jongka hala ka do no lemne wat sha bakan pengat ya me dalaki irmat naba namar ka kanthai ka baklim ya ubriu lapan kami sha ka ba shi lengkhat ukpu bat ka nuti ka be banyo ya ka jing im ka ba kodor hatu ubriu ula banra ding hala ka shadem bat ban om ing laki jan lani unu ula penya halor ki renga barhem bat ban om ing laki kejan kum ta uta ubalet sha ka tanga upara marjan jong u jar ubakta ya ka un am nyeu khut ye u Hibriu kim jo iben ye unong tu lada usutu ban pen kadang ye la kemensim haba uthangan hanre lada syam ye u un penbiang hanyo sha un ai kenya ki ai baro kat badan ha ka yeng jong u uta uba kelimbat ka kenthei ulong uba suda ka jing shaphang ule ya kata ka ban penjot yala ka jong kemensim ki jing mong bat ka ja burom unyo bat ya ka jingleh ranjong u on om pendam no
Namar ka jing iskun kalong ka jing bitar lep ubrio. Bat map hakasngi ka jing penhiar kaput. Nyew korya kano ka jing ai kuna lamne sngewbha hun lame ai shibun ki jing ai.